Lengbaga Agricultural Cell daga jing snokia nagta kinongrap bat kinori jingri kibadai na west bat eastern west khasil kakhot kawer nagamta ka program banyamir jingmut lam hapdeng jongpi kinongrap bat kinongri jingri rengkat ki officer sarkar kibadai na katran agri horti veterinary bat dairy bat kuih-kuih ro ki transorkar ban penpau jala ki jingye kiba hijau kendo na kapor ha ki jingya identi ki jongpi ya kini ke program an saperlong ha ka artrip jong punai me ar hajar apsau ha kapor shikoisten ha bishop hall nongstoi lengba kini ka kerwa kaseng ka khot kawar lang ya baro kinongrep kibadai kinongrep kinongri jingri kiba jukenduk jingye na kapor sakapor bat kiba sngokia ban kentiu ya kamrep kamri jingri hagani kadong kathan gajongi tingkumta nagaleng kajongi misno ban penlong ya gani ka program ban kentiu ya kamrep ban kamri jingri hagani kadong kathan kajongi ban ye phliulang rengkat bat kitnat sarkar hagani ka sngi bleshmo